ki paidbah nongkyrshan Prah. Oh, kine ki nongkyrshan Prah kiba leh shongshit. Hato phi wan hangne da kaba shongshit? Phi wan hangne namar ba phi shongshit ba phi ïoh kiad ei? Phi wan hangne ba phi shongshit ba phi ïoh pisa? Em, u paidbah jong u nongkyrshan jong ka VPP um dei ba wan shongshit. Hynrei u wan namar ba ka mynsiem ka rhem kaba mih na kata ka jingshlei jong ka jingkmen ha ka dohnud, namar balei? Ba u ïohi ïa ka jingkyrmen sa shisien pat hapdeng ka jingduh jingkyrmen. Ka dei ne ym dei paidbah kata? Balei ngi rhem? Namar ngi sngewthuh ba shisha kumba ngi la angnud ba ngin ïohi kita ki nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh, kiba sngewrem ïa u paidbah. Ba ki la mih mynta lyngba ka Voice of the People Party. Nga ngeit ki paidbah ha ka ri kin ym klet ïa ka 221 kynta kaba ngi la shah thngan kum ki nongïalam. Phi mut kaba suk ban shah thngan 221 kynta? Lymda dei ba ngi sngewkhia shisha ïa ki samla jong ngi kiba wad kam wad jam, ngi sngewsynei shisha ïa ki longkmie kiba ïam, ki samla kiba lynñiar ha u snem 21, 22, haba don kata ka jinglait kam, haba ka sorkar ka khot ïa kita ki kam kiba lait, oh, ka la noh shiliang palat pud. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah, ka jaitbynriew mynta ka phai khmat sha ka Voice of the People Party. Kum ki nongïalam ngi kwah ban wanrah ïa ka jingïatylli hapdeng jong ngi shipara. Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Maram, u Lyngngam, ngi dei kawei ka jaitbynriew. Ngin ïeng tylli ki 14, 15 lak ban pyrta ïa ka sorkar India lyngba une u MP uba ngin jied mynta. Un long u rangïatai ïa ka jingeh ka jong ngi hapoh Parliament. Ngin ïeng ryntih, lada ka sorkar India kam sngap, ngin hap ban ïakhih pyrshah wat ïa ka sorkar India. Kam lah ban kam trai ïa ka khyndew ka shyiap. Kam lah ban kam trai ïa kane ka spah mariang kaba U Blei u la kyrkhu ïa ka ri ka jong ngi ko ki paidbah. Ki briew ki wan nabar jong ka ri, ki briew ki wan nabar jong kane ka ri India. Haba ki wan sha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ki peit ïabieit, ki peit lyngngoh, bad ki peit bynnud. Balei? Ki i ïa kane ka ri, kane ka ri shisha kaba U Blei u la kyrkhu. Bad ki dap pat da ka jinglyngngoh. Balei ba kine ki trai muluk, ki trai jaka ki duk? Ka khyndew kaba seisoh, ka mariang kaba tngen, ki dieng ki siej, ki lum, ki wah, ki kshaid, ki krem, ki kroh, u dewiong, u mawshun, u shyiap, u maw, bad shibun ki mar poh khyndew. Balei ngi duk? Ki ong lada ngin ïoh ma ngi kum ïa kane ka ri, yn ym don ri ha ka pyrthei kaba lah ban tam ïa ngi. Ka ri Israel ka dei ka ri kaba kham rit ïa ka jylla Meghalaya. Ka dei ka ri kaba dap u shyiap. 80 na ka 100 ka khyndew ha Israel ka dei ka shyiap, ka dei ka dong shyiap. Hynrei ki briew kiba leit sha Israel ki ïathuh ba ki ïoh ban mad ïa ki jait soh, ki jait pa ki jait, ki jait jhur, ki jait pa ki jait. Ka ri Israel namar ki nongsynshar kiba stad, kiba don ïa ka jingkitkhlieh, ki hikai wat ïa kiwei ki ri jong ka pyrthei kumno ba kin rep. Ka ri Israel ka dei ka ri kaba don naduh jong ka duriaw. Ka um duriaw ka dei ka um mluh kaba kthang, kaba ym long ban bam, kaba ym long ban dih. Hynrei ki nongïalam jong ka ri Israel, ki nongsynshar jong ka ri Israel, ki pynkylla ïa kata ka um duriaw, ka um mluh kaba kthang sha ka um dih kaba bang, ko ki paidbah. Ngi hangne pat tang 52 tylli ki snem hadien ba ngi ïoh ïa la ka jong ka jylla. Ki wah kiba sngur, ki wah kiba khuid, kiba long ki um bam ki um dih, ki la kylla long pynban ki um bih mynta, ko ki paidbah. Ka wah Lukha ka la ïap, ka wah Suwai ka la ïap, ka wah Myntdu ka la ïap, ka wah Umkhrah ka la ïap, ka um Shyrki ka la ïap, ka wah Nanbah ha Nongstoiñ ka la ïap. Shibun ki wah sha ki shnong ki jong ngi kim long shuh ban dih, ki tyllong um ki la duh. Mano ban mutdur ba tang 52 snem hadien ba ngi ïoh ïa ka jylla ba ngin hap thied um ba ngin dih. Itu i bilor um mynta, mo itu i rupa, i ïaid ha kylleng, i hap ban thied um. Lada ngim kyndit bynriew, kan sa poi ka por ba wat ïa ka lyer ba ngin ring mynsiem, i hap thied ka tyllong lyer. Kaei kaba jia hapoh Byrnihat? La ai jaka ba kin sei ki karkhana ba kin ïoh kam ïoh jam ki khun ki kti ki nongshong shnong. ba ka shnong kan kiew, ba kan long ka jingmyntoi ïa ka shnong ka thaw, pynban ka la long ka jingtim. Ka Byrnihat ka la kylla pynban ka jaka kaba jaboh tam ha ka ri India. Ka lyer kaba mih ka la long ka bih ban ring mynsiem. O, kaba ktah ïa ka koit ka khiah bad ïa ki tor jong ki briew. O ki paidbah, nga tip bun ki jaka sha Jaintia Hills kiba ki nongshong shnong ki hap ban thied um ha ka dor kaba rem, 800 tyngka shi kali. Kin thied um ne, kin siew ka bai light ne, kin siew ka bai wai ne, ka marbam kaba kiew, ka bai hospital kaba rem, ka bai skul kaba rem, ka bai lynti kaba rem. Shano ki paidbah kin leit, kata ka kamai ka nang hiar, ka jinglut ka nang kiew. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah, ngi donkam ban wanrah ïa kata ka jingkylla. Hooid, ngi la kyrkieh ba ka jingkylla ka dei ban wan noh mynta. Hynrei ngi hap ban ap ïa kata ka por ba kan wan, tang ba ngin sdang ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi naduh kane ka MP election. Da kaba u paidbah u ong em, kato la biang, ngin ïaid noh da kane ka lynti kaba thymmai. Nga shu kwah ban phai dien khyndiat ha ka por ba nga leit ïaleh election sha Nongkrem. Nga leit sha Nongkrem, mynshuwa nga ju long u president jong kata kawei ka seng bhalang kaba khlaiñ bha, kata ka FKJGP. Hynrei nga sngewthuh tang kum u president jong ka seng bhalang, tang kum ka seng bhalang ngim lah thaw pyrthei, donkam ban rung hapoh assembly. Nga leit sha Nongkrem ha u snem 2003. Ong ïa ki paidbah Nongkrem, o paidbah, jied ïa nga, nga kwah ban long MLA jong phi, nga kwah ban rung hapoh assembly lyngba ka Nongkrem constituency. Tangba haba nga leit nga ong, tangba nga te ngam ai kiad mo. Nga te ngam ai pisa mo. Nga te ngam khwai sha, ngam khwai ja. Ïa ka shinia ka jong phi ngan shim. Ïa ka shinia ka jong nga ruh ngam ai. Ki paidbah ki ong, briew u wan ïaleh election. Long seh ban ïaleh election khlem ai pisa. Long seh ban ïaleh election khlem ai kiad. Long seh ban ïaleh election khlem khwai sha, khlem khwai ja. O ki paidbah kim pat sngewthuh, nga la rem kput ha u snem 2003. Nga long ba san, nga ïoh tang ba 1300 ka vote. Hynrei jia aïu hadien ka election, nga la leit kiew sha Nongkrem constituency ban shong ban sah ryngkat bad ki paidbah kumba nga la kular ha ka por ba nga ïalap election. Nga ong lada jop lane lada rem, ngan shong ngan sah ryngkat bad phi. O ïa nga na ïing ki la mai, ki ong balei me kwah leit sah shatei haba me la rem, nalor kata me la rem kput, u paidbah um pdiang ïa ka lynti jong me. Oho, tangba nga la kular, ngam lah ban, ngam pat jithok ha ka jingim ka jong nga, ngan hap leit sah beit shatei. Nga la ong ba lada jop, nga la kum ong ruh lada rem. Te ngam banse, nga hap ban leit beit, da long kumno kumno ngam lah ban thok. Lada ngam sngewmon ruh nga hap ban leit, namar ngam lah ban thok. Nga la leit ban shong ban sah shapoh Nongkrem constituency. Bad ynda nga la shong nga la sah, ki paidbah ki la sdang ban bna, o, utu independent candidate u la wan shong hangtei, ïa ngin ïaleh. Ki la wan pud, ki la wan pan jingïarap, ki jait pa ki jait. Bad nga la ong, balei pat phim jied ïa nga mynne kane? Shano utu u MLA jong phi uba phi jied? Phi wan ud ha nga, ngan leh aïu, ngan lah aïu ma nga? Ki ong to kein ngi la leit sha wad u MLA, la leit sha ïing, ki ong don sha secretariat, la leit sha secretariat, ki ong don sha ïing, shiphang sha Calcutta, shiphang sha Delhi. Nga la pynsngewthuh ïa ki paidbah kumno ba kin jied ïa uta u MLA. Nga la pynsngewthuh ïa ki paidbah ba kin tip kaei ka kamram jong uta u MLA, kaei ka hok ka jong ki paidbah. Balei nga ong ngam shim ïa ka shinia ka jong ki bad ngam ai ïa ka shinia ka jong nga? Namar nga tip ba lada ki paidbah ki jied ïa nga kum u MLA, ngan hap im beit tang da tulop MLA. Ngam kwah ïa kane kam kontrak, ngam kwah ïa kane kam supply, ngam trei pat da kawei ka kam, nga hap bsa ïa ki khun tang da ka tulop MLA. Nga tip don shibun ka hok ba ki paidbah pat ki dei ban ïoh lyngba ka MLA scheme. Ki paidbah jong ka Nongkrem ha u snem 2008 ki la rai kut ban kyrshan ïa nga khlem pisa, khlem sha, khlem dud, khlem kiad, khlem shu tyrkhong beit ki la kyrshan ïa nga. Ynda nga jop aïu nga la leh, naduh u snem 2008 haduh u snem 2018, nga la pynmang 100 tylli ki ïing baduk na ka MLA scheme. 10 snem 1000 tylli ki ïing baduk ki la ïoh ha Nongkrem tang lyngba ka MLA scheme. 1000 kito ki longïing ki bym don pisa ban maramot ban pynkha kamra. 5000 ki nongrep kiba rep, kiba ri jingri, kiba buh dukan, kiba ria. Ki ïing skul, ki ïing shnong, ki sports club, ki kynhun put, ki kynhun tem, ki seng Khasi, ki jaiñ, ki riam tynrai, ki put tynrai. Ki paidbah ki ong, ngim ju tip ba don kum kane. Ong kane ka la don naduh mynshuwa. Na kata ka daw ong ba lada ki MLA ha ka ri Khasi Jaiñtia ki bret lut ïa kata ka MLA ki skim, kim shim na kata, kim pyndonkam bakla. Ym dei shuh ban da ïing kaba tap rustum bad da ka ktien sharak ha ka ri Khasi Jaiñtia. Hynrei haduh mynta balei ki seng balang ki dang hap pynshna ïing, balei ki balang ki dang hap ban pynshna ïing, balei ka kynhun jong ki shimet ki dang hap pynshna ïing, haba u MLA u lah ban pynman la ka MLA scheme. San snem mynshuwa ka sorkar ka la pynkiew haduh 1337 lak ïa kata ka MLA scheme ban theh sha u paidbah. Hynrei hato phi ki paidbah phi tip shano kata ka don? Kumno la mang ïa kata? Namar kata ka daw, kata ka dei kawei na kaba ngi donkam ban tip ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Ka Voice of the People Party ka leit ka hikai ïa ki paidbah, ka pynsngewthuh ïa ki paidbah. Kine mynta pat ki shu pyntieng, oh phi tu Ardent, uba kumta, uba kumta, uba kumta. Utu Ardent, uba kumta, uba kumta, uba kumta. Da ki leit sha ki jaka kiba bun kiba dang long niam tynrai, ki ong phin bun ïa utu Ardent, phin ïohsngew da kren meeting, u shait pyndonkam beit na ka Baibl. Utu Doctor Ricky u kajuh, lada jop utu siaw u sa pynlong Khristan ïa phi baroh. Hei ngi lah ban pynlong Khristan ïa u briew, lada u briew um mon. Ym don ba lah. Nga wan ïa u khun la jong ngam lah ban pynlong Khristan jubor. Namar U Blei um jied ban leh da ka bor. U Blei u ai u briew ka mon ba laitluid ban jied. Namar kata ka daw ko ki paidbah, ki dei tang ki jingpyntieng. Da ki leit pat sha kita ki shnong ba bun Khristan ki ong, pynjied ïa u Ardent, uba kren beit ïa ki nongïalam balang ruh, u kynnoh ba ki ai kiad. Oh, balei? Don kiba ong u Ardent uba sniew, don kiba ong u Ardent u sngew ïalade la kat U Blei, ni ngam lah sngewthuh shuh. Namar balei ki kwah ban pynsngewthuh bakla, balei? Balei ki tieng? Namar ki tip ba lada u paidbah u pynjop ïa u Prah ha kane ka MP, thikna u paidbah un pynjop ïa u Prah ha ka MDC bad ka MLA election. Bad thikna ba ha kawei ka sngi ka VPP kan sa synshar ïa ka ri ka jong ngi. Bad ynda ngin synshar ngin peh ïa ka bamsap, ngin peh ïa ka jingduk, ngin peh ïa ka jingleh shiliang shakhmat. Kim kwah ba ka synshar ka khadar ka khuid kan wan kum u paidbah. Namar kata ka daw ka bor ka shong ha phi u paidbah. La phi kwah ban pynsngat ïa kita kiba shu thok, kiba shu shukor, kiba shu lam bakla, kiba shu pynbeit ïa u paidbah. Oh, ïa nga lei ki bitar bha nangta. Ka tu Ardent Mrad Rukai. Ka kren meeting ka pyndonkam kot ba ka hikai ko ïa u paidbah ban bam pisa. Long, long hai nga hikai ïa u paidbah ban bam pisa. Ngi ki ong ko paidbah wat ju leit pan pisa ha por election. Tang ba kynmaw, lada don ba ai pisa ha ka por election, da kynmaw ban ong khublei shibun. Tang ba ka vote ha u Prah ma. Balei ngi kwah ban hikai ïa u paidbah kumta? Namar ngi tip u paidbah u shait jied MLA da kaba sngew ïeit ba la ïoh jingïarap, sngew bieit, sngew pap hana ba la ïoh pisa. Ni nga ei ngam tip u jong u rang nga hap thep ïa uto namar ba nga la shim pisa sa i sngew pap la dang thep. Kynmaw ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Lada phi jied, lada phi thep ïa u briew, lada ka briew kaba ai pisa, phin ym lait na ka pap, phi pynskhem ïa ka pap. Lada hangne pat Mynsngat, nga khot ïa uno uno u briew, nga ong heh kane 50,000, ki leit bom phi bai u bniah kane bai, u shim ïa kata 50,000, u leit u shu bom beit, u la pynskhem ïa ka pap bom briew. Lada tang u ïap, u la pynskhem ïa ka pap pynïap briew. Ka pap aïu kaba ngi leh, haba ngi jied ïa u briew lane ka briew kaba ai pisa, ngi pynïap ïa ka lawei jong ngi, ki khun ki kti ki jong ngi khlem da tip ko ki paidbah. Ngi pynduk bad ngi pynswai ïa kane ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi. Lada ngi jied, wei ban ïa shah thied, ngin jem daw, ngin jem riew ko ki paidbah ba ïeit. O mynta nga leit kylleng kylleng wat hangne nga rung mynta kiba khublei nga, o khublei eh daw, ba khublei eh daw. O sngewtynnat kat shaba leit ki paidbah ki khublei eh daw. Ma u Bah Ardent u eh daw beit namar u pat shah thied haduh mynta ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Ta ka dei kaba nga kwah ïa phi ko ki paidbah. Ngim dei ban shah thied ha ki por election. Kynmaw, ngi dei ban sngewthuh ba kaei kaba ngi donkam. Ngi ka Voice of the People Party kam kwah ïa ki paidbah ban leit ïeng lain ban leit khrong ïa u MLA. lade ban pang bai kot, ban pang bai lawai. Ka dei ka kamram jong ka sorkar ban pynbiang ïa ki jaka sumar. Ka dei ka kamram jong ka sorkar ban pynbiang ïa ki jaka pule. Ka dei ka kamram jong ka sorkar ban thaw lad thaw lynti ïa ngi ïa ka kamai ka kajih. Ban pynkhlaiñ, ym ju peit ïa u nongrep. Ym ju ïakren nongrep. Da la jan election pat pynmih nongrep. Sam skim rep ïa u bym don kper ruh. Katba dang jngai ka election, ki khun samla jong ngi ki leit training ka kam ri jingri. Da la dep training ki ïoh ka certificate, ki ïoh ka sanad. Ki leit pan skim ban shna sem bapli ki baduk. Ki leit pan skim ban thied khun sniang. Ki leit pan skim ban thied khun sniang, kim ïoh. Da la jan election pat sam skim ïa u bapli sniang ruh. Wanrah sa ka sniang kaba tad kaba pan na dkhar, ïap lut man sa ka sniang ha sem la jong ruh. Ko ki paidbah, hato kata ka dei ka jingïeit ïa u paidbah, kata ka dei ka jingkyntiew ïa u paidbah? Namar kata ka daw ngim dei shuh ban shah pynbeit. Sngewtynnat ban la kat shabrei, ki paidbah ki ong, Bah, phin wan ne em shane sha shnong jong ngi? Ong i, map, ngam lah shuh, phi wan. Ong, lei lei ngi shane ngi la rai beit ban kyrshan ïa u Prah. O, sngewtynnat kat shabrei. Don kiba ong, u Prah u leh aïu ba wei sha Delhi? Paidbah ong, ngim tip u leh aïu, um leh aïu, tangba ngin pynjot beit ïa u Prah. O, sngewtynnat. O, sngew ïoh mynsiem. Kat shabrei ki paidbah, don mynne kiba phone. Phin poi ne em? Ong, sngew ïa ngan ym lah mynta, nga dei ha Mynsngat, mynta nga dei ha Barato, ha Ummulong, ha Nongleit, ha Rynjah, bad hapoh Nongrah, san tylli ki meeting mynta ka sngi ha ban beh ko ki paidbah. Lada ym lei lei to, tangba ngi la rai lypa. Te hangne katne ngi don. Lada ym baroh kiba la rai lypa, hynrei nga ngeit don shibun kiba la rai lypa. Hato rah kti kiba la rai lypa ban kyrshan ïa u Prah ha kane ka jingïalang? Hato rah kti kiba la rai lypa? O, khublei shibun. Don shibun wat ha kane ka jingïalang kiba la rai lypa ban kyrshan ïa u Prah. Khublei shibun ïa kane ka jingsur, ka jingstad, ka jingshemphang kaba phi la ïoh mynta. Ngi sngew ïoh mynsiem. Nga sngewkmen haba nga i ba ki paidbah ki la sdang ban sngewthied ha kata ka jingsngewthuh ka jong ki ïa ka jingdonkam ba kan wanloh kata ka synshar ka khadar kaba khuid. O, don kiba phone ïa nga na sha Jaintia Hills, ki ong, Bah, phi dei ban buh beit ki polling agent. Nga ong, em, ki la pynbeit. Namar ba ki don ki shnong, namar ba ki don kata ka jingïadei bad kita ki party kiba synshar, ki sdang ban pyntieng ïa u paidbah. Mano phi, phim donkam ban tieng. Ym don mano mano ba lah ban leh donbor ïa phi. Leit sha ka jaka thep vote, thep ïa ka vote ka jong phi. Wat nym shah mano mano ban pynwit ïa phi. Lada don ban pynwit, ujor sha ka aiñ, ka aiñ kan leh ïa kaba donkam. Ngi la dep thoh sha ka election, sha u Chief Election Officer, ba ka election ka dei kaba ïaid beit, ba ki paidbah ki dei ban ïoh ban pyndonkam ïa ka hok, ka iktiar kaba la pynkup ha ki lyngba ka riti synshar jong ka sorkar India. Namar lada don mano mano ban pynwit, lada ki nongïalam shnong, lada ki dei kino kino ki briew kiba mut ban pynthut ïa ka jingthep vote, kin maw, kin ngat ha ka aiñ jong ki paidbah. Ngin ym shah da lei lei ruh em ba kin tuh noh ïa ka hok bad ïa ka bor ka jong phi ko ki paidbah. Nangne shakhmat phin i shisha ba pynreng, haba ka synshar shi briew ba beit, haba don ka synshar ka khadar kaba khuid, ngi paidbah ngi heh mynsiem. Mynta nga isynei ïa u paidbah, u rit mynsiem, u shah shngiat, tang ban kren rung long. Em, phi lah ban kren laitluid. Ko ki paidbah, namar kane ka dei ka ri synshar paidbah. Tangba tang kawei, ngim dei ban kren khlem akor, mo. Ngim dei ban kren da ka ktien khlem akor, ngim dei ban kren da ka ktien kaba ym dei ban kren. Ngi kren da ka ktien kaba beit, ngi kren da ka ktien kaba bha, ngi pynpaw ïa ka jingeh ka jong ngi. Kata ka dei kaba ka Voice of the People Party ka kwah, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Namar kata ka daw ngi dang donkam ban pynshai shuh shuh ïa ki paidbah, bad nga sngewkmen don ki rangbah kiba ong ïa nga, Bah Arden, o shisha ngim pat ju ïohi ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew kumba ka long mynta. Nga la don naduh ki por ba ki Hill State, hynrei kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba nga ïohi ïa kata ka jingïatylli shisha. O, ngi ai khublei ïa phi ka VPP ba phi la khot ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Phi la lah shisha mynta ban pynïatylli. O shisha mynta, kat shaba dei, mynnin nga wan sha West Khasi Hills Ïaïong, u paidbah mynnin u mih ban tuid, ban khublei, ban ai mynsiem, ban sngap, ban ai ka jingkyrshan. Mynta nga wan hangne Mynsngat ka long kumjuh. Nga wan mynta ha kane kawei ka sngi shapoh Mawkyrwat ka long kumjuh. Kat shaba ngi leit, leit sha Bhoi u paidbah u mih, leit sha Jaintia u paidbah u u mih, leit sha West Khasi Hills paidbah u mih, ha sor Shillong paidbah u mih. U tymmen mynne nga wan hapoh Mawpat, u rangbah shnong jong ka Mawpat u ong ngam pat ju ïohi ba u paidbah nongshong shnong un mih katne katne. Bad haba ngi wan ngim ju wan ïalam briew namar u paidbah. Ngi wan katno ngut mynta, ngi wan tang ne ar kali. Hangne ngi shong lai ngut, hangta ngi shong ar ngut, tang san ngut ngi wan kiba namar jong kane ka shnong ka jong phi. Baroh kiba don hangne ki trai shnong. Ngi leit shano shano ngi leit beit lang khyndiat. Ngim ju ïalam ïa briew ba namar ko u paidbah. Ngim ju ïalam pyni bor em. Ngi tip ba u paidbah u la ap lypa ïa ngi sha ki shnong ki thaw. Ngim da donkam ban da rah. Ngam tip shane mynshuwa nga kynmaw ha por ba nang khynnah. Ha ka por ba ngi dang khynnah ngi shah ïaleit riam pyrshah. Ki tip shane pyrshah. Phi ong ki tip shane. Ha? Pyrshah. Oh, phi ong ki pyrshah ma. Ngi ong ki pyrshah. Te da ngi leit riam pyrshah, ngim ju leit kumto thylli. Ngi da thied ïa kitu ki pyrshah, ki rek pah ïa lade ki pyrshah pah kitu. Kiba la set hapoh ruh. Ngi rah ïa kitu ki rek pah kiba ngi ong. Ngi la thep hapoh ruh, ngi la thied na ïew, ngi rah sha lum, ngi phuh hangto hapoh bniap, nangta ngi tah da ka thied, mo kaba shna u sohphan, kylleng kylleng ki dieng, ngi rieh noh. So shiphang ngi trei pyrshah da pah, plit, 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 plit. So shiphang ngi trei pyrshah ki la wan prung ba ngi long hangto. Namar la don ba pah, la don ba khot. Ki la ngat ha kata ka jingriam jong ngi, ngi leit ngi ïoh ki phew phew tylli ki pyrshah. Te mynta kine kiwei ki party ruh ki don kita ki pyrshah pah, kiba leit pah, leit khot ïa u paidbah. Namar ki la ngat ïa la jong ha ka ruh. Te peit ïa ngi ruh ngi ïa ngat ha ka ruh te. Ki don kita ki pyrshah pah lane ki rek pah mo. Kiba leit pah kylleng kylleng kito ki dei kiba la shah set haruh, kiba ym lah shuh ban khih. Namar kata ka daw ngi kwah ïa phi ki paidbah ba ngin dei ban long kiba laitluid, ko ki paidbah, ban rai, ban pynshong nongrim. Bad kane ka kynti kaba mynta kaban ai jingkyrmen pat sa shisien ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ka kyrdan jong ka jylla Meghalaya ka dei sha trai duh ha ka ri India, sngewsynei ïa la ka jong ka ri. Sngewbha met, te donkam namar kata ka daw ba ngin wanrah ïa ka jingkylla da kaba ma phi ki paidbah phi ïeng skhem. Wat nym sngap ïa kano kano ruh ka jingpynthame, o ka jingpynbieit, ka jingpynpyrshang ban pynthame ïa ki paidbah. Jia aïu mynta hapoh Jaintia Hills District Council? Katno bnai kita ki nongtrei District Council kim ïoh ïa ka tulop? Balei ka wan kum kata? Lada wat ki nongtrei sorkar ki sdang ban duh ïa ka tulop, shano ma ngi ba trei sorkar ban poi? Ka ïew ka hat ka kam long. Lada don don nongtrei sorkar dang lah ban khaïi, dang lah namar u don ïoh tulop. Te namar kata ka daw shano ngin leit ko ki paidbah? Donkam namar kata ka daw ban sngewthuh ba dei tang ka synshar ka khadar kaba khuid kaba U Blei hi u la saiñdur naduh ka sngi kaba nyngkong ba kan don ka synshar kaba khuid, ba dei tang kata kaba lah ban kylli pat, kaba lah ban kyntiew ïa ngi ki paidbah ha ka ïoh ka kot, ka kamai ka kajih ka jong ngi ko ki paidbah. O shibun shisha kiei kiei kiba ngi kwah ban kren, hynrei ka por kam shah, namar nga lah ban leit pat sa kawei ka jingïalang shatai. Hynrei tang kawei kaba nga kwah ban kyntu ïa phi ki paidbah ha kane ka shnong Mynsngat, ka long ba phin long ki paidbah kiba ïeng skhem. Hooid, kito kiba la lai kut ba phin pynshah ïa u Prah, khublei shibun, ïeng skhem. Hynrei nga kwah ban kren ruh ïa kito kiba dang don hapdeng ar jingmut, kiba ong ate MDC ha u Prah beit, MLA ruh ha u Prah beit, tangba MP te ngam pat rai. Tip ngan kyrshan Prah ne ngan kyrshan kti? Namar ka kti ruh ha ka por ba synshar Congress, ka pyrthei kam sniew than katne katne. Ki ïa pyrshang ban ong kumta, hynrei ko paidbah, wat nym bakla, wat nym bakla. Lada dei ba ka seng Congress kam bakla, ka BJP kan ym ïoh lad ban synshar ïa ka India. Kynmaw ïa kata ka jingshisha. Lada dei ba ka seng Congress kam bakla, ka BJP kan ym ïoh lad ban synshar ïa ka ri India. Nangta ka Congress ka la synshar ïa ka ri India bun snem. Ka Congress ka la synshar ha Assam bun snem. Ka Congress ka la synshar ha Meghalaya bun snem. Hynrei aïu ka sorkar Congress ha Delhi? Aïu ka sorkar Congress ha Assam? Aïu ka sorkar Congress ha Meghalaya? Ki la leh ban pynbeit ïa u pud u sam hapdeng jong ngi bad ka Assam. Ki khlem leh ei ei. Haduh mynta ki para doh, ki para snam ki jong ngi kiba shong sha ki jaka khappud, ki dang im hapdeng ka jingrit mynsiem. Dang shen nga wan sha Khanduli, nga ong kumno ka jinglong jingman, namar ba ka sorkar MDA ka ong ba naduh ba ngi synshar ma ngi ka la don ka jingshong suk shong saiñ ha ki jaka khappud. Hynrei ki trai shnong ki ong, shano phi bah? Haba tang ba ngin leit rem ruh ngim nud shuh, ngim ïoh shuh. Kaba kum kata ka jingshong suk ba ka sorkar NPP ka kam trai. Namar kata ka daw ki paidbah, kine ki party kiba la synshar ki khlem leh ei. Aïu ka sorkar Congress ha Delhi, aïu ka sorkar Congress ha Meghalaya ki la leh ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi bad ban pynrung ha kata ka Eighth Schedule ba kan long noh ka ktien thoh, ka ktien tar ka jong ngi ha ki kam sorkar? Aïu ba ka sorkar Congress ha Delhi bad ka sorkar Congress ha Meghalaya ki la leh ban ai ha ngi ïa kata ka ILP, ka aiñ ban ïada ïa ka jingpynkyrthep jong ki nongwei sha kane ka ri ka jong ngi? Aïu ba ka sorkar Congress bad ha Delhi bad ka sorkar Congress ha Meghalaya ki la leh ban pynrung ha ngi ha kata ka article kaba 371, ban ai ha ngi ïa kata ka iktiar lane kata ka stieh ba ngin ïada, ba ngin pynskhem ïa ka jinglong trai ïa ka khyndew ka shyiap, ba ngin pynskhem ïa ka jinglong trai ïa ka dieng ka siej, u maw, mawshun, u mawïong, dewïong bad kumta ter ter. Kim shym leh ei ei ko ki paidbah. Namar kata ka daw ngim dei ban bakla. Bad ha kane ka election kaba mynta, o ka jingïaleh ka long beit tang kumno ban pynrem ïa ka VPP. Ka NPP kam nym sngewpher lada jop ka Congress tang ban rem ka VPP. Ka NPP kam nym sngewpher ban jop ka RDA tang ban rem ka VPP. Ka RDA kam nym sngewpher ban jop ka NPP tang ban rem ka VPP. Balei? Ki tieng, ki tieng ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. U Deputy Chief Minister u ong kumno? U ong lada u Bah Ardent u lah ban pynthikna ba ka bamsap, nga kloi ban ïa shim noh kum u MLA. U ong kumta. Ha ka jingshisha ngi ngim pat jer kyrteng uwei uba bamsap. Ngam pat ong ba u Deputy Chief Minister u bamsap, uta u bamsap, uta, hynrei ngi ong ba ka bamsap ka la jlei ha Meghalaya, ngi kwah ban pynkhuid. Ngi tip ba ka don ka jingbamsap kaba shyrkhei ha Meghalaya. Ïa u Amit Shah, u Amit Shah u ong kumno? Ba kane ka sorkar MDA, kane ka sorkar kaba bamsap tam ha India, kim nud ban phah pynshisha. Ki tieng ïa u phah da ka CBI. Hynrei u Bah Ardent ka ong pynshisha. Nga shu ong tang kane paidbah. Ai lad ïa ngi ka VPP ba ngin synshar. Ngin tohkit, ngin wad. Kiei kiba don bynta ha kaban pynduk ïa kane ka ri ka jong ngi. Wat lada dei u Deputy Chief Minister ngin ym map ko ki paidbah. Ngin ym map. Namar kata ngim pat don ha ka bor mynta. Ka dei u paidbah ai ha ngi ka lad ba ngin synshar, sa peit kumno ngin leh, phin sa i kiei kita kiba la lum spah bam hok ha ka kyrteng ban shakri ïa u paidbah. Namar kata ka daw ngi donkam ban long ki paidbah kiba stad, ngi donkam ban long ki paidbah kiba sngewthuh. O mynta ki pyrshang da kumne, ki pyrshang da kumtai tang ban pynartatien ïa u paidbah. Ko ki paidbah, ïeng skhem, ki la sngewthuh katto, wat nym pynsngap, bad mynta lei ki la sdang ïa ki vote kiba sniew kiba sniew. Phi la dep mad ïa ka UDP, phi la dep mad ïa ka NPP, phim pat pyrshang ïa ka VPP. To ngin ïa pyrshang ïa ka VPP, peit kumno ka ïapher na kiwei pat ki seng. Kine kiwei ki party kiba synshar, haba ngi seng ïa ka VPP ki ong, ah, kine te thik kumto, tit lyiur kein. Da la wan ka lyiur la mih beit tit sha khlaw. Mynta ba la jan election la mih kine ki seng thymmai ki seng tit. Ngi ong ngim dei ka seng tit. Ko ki paidbah, ngim dei u tit lyiur. Ka VPP kam dei u tit lyiur. Hynrei ka mih na ka jingpyrkhat kaba jylliew jong ki riewrangbah kiba don ka jingkitkhlieh ban saiñdur thymmai ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew, ban khlieh ïa ka jaitbynriew, ban tei thymmai ïa kane ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi. O nyngkong ki ong ngin sa peit kai shano kan poi. Da la dep ka election, nyngkong ki ong, o, te kai jop ïa tang shi seat ruh. Da dep ka election ngi jop saw ngut kyndit kret. Ngin sa peit kai katno kin shah, kin mut ma ngi ruh ngin leit sdien bus. Ngi la ïeng ha ka nongrim, ngi la trei hok ha kine ki ar snem. Kam haduh u paidbah u la wanrah shibun ki mat ba ngin ïa kren hapoh assembly. Ngi la kren ha assembly, ngi la mih sha surok, ko ki paidbah, ngi la ai jingshngaiñ, ngi la ai jingkyrmen ïa ka jaitbynriew. Namar kata mynta pat da la mih u paidbah kumne, ki sdang sa ka kynthoh ba u paidbah uba leit sngap meeting prah dei ka u paidbah leh shongshit. Em, ki bakla. Ngin ym ïa pynsngew ïa kita kum ki paidbah, hynrei ngin ap ïa ka 19 tarik. Ha kyndong, ha u Prah, 4 tarik ngin shah jingjop kum ka jaitbynriew. Ka u paidbah, ka jaitbynriew kan sa jubab ïa kine ki nongïalam jong ka NPP bad ïa kine kiwei pat ki nongïalam jong kine kiwei ki seng ïa kata ka jingkynthoh, la ka dei ne em ba ngi leh shongshit. Ka 4 tarik kan ïeng sakhi. Ynda ngi la jop don burom ha ka 4 tarik, hangta kine kin sngewthuh ba ka por ka jubili ka la kut katto, ka la biang, ngin sdang thymmai ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Namar kata ka daw ïeng skhem, wat lum bakla ha kane ka lynti kaba phi la jied, ka lynti kaba beit, ka lynti kaba biang, kaba eh shisha ba ngin ïaid, hynrei ngi thikna ba ngin poi sha ka thong jong ka jingjop. Ngin leit sha ki ïing ki sem, ngin buh jingduwai, ngin ïasaid ba U Blei, ba U Blei shisha un nang bat skhem ïa ngi ki nongïalam, un ai ka jingstad, un ai ka jingshemphang, un pynlong ïa ngi kiba shlur. Ngin ym sheptieng, ngin ym sheptieng lada don kiba kynthoh katno katno ruh, em. Kynmaw, nga ong ïa phi, kum ki nongïalam ngi la ïoh ïa kata ka mynsiem kaba shynrang. Te lada ma ngi ki nongïalam ngi la ïoh ïa ka mynsiem kaba shynrang, ka dei ïa phi ruh ki nongbud, ki nongkyrshan, ban ïoh ïa kata ka mynsiem kaba shynrang. Kaei kane ka mynsiem kaba shynrang? Ka mynsiem kaba shynrang ka tur bad ka thom. Ki jingeh, jing